Ïalam ka All NEHU Workers Union, ne ka sngi haba kren bad ki lad pathai khubor ki la ïathuh ba haduh mynta ki nongpeit jong ka skul bah NEHU kim shym la patiaw ban jubab ïa ka jingdawa jong ki. Na ka liang u President ka ANWU, u Napoleon Mawphniang u la kynnoh ba ki nongpeit ka skul bah NEHU ki la byrngem ïa ki nongtrei casual kiba pynlong ïa ka jingïakhih ban ot ïa ka bainong jong ki lada ki pep trei. Kane ka pynrit mynsiem ïa kiba ïeng ha ka hok lajong. Shuh shuh u la ïathuh ba ha kine ki sngi ki ïoh ïa ka shithi ba kin pyrkhing ïa ka jingwan trei jong ki. Ki la buh jingkylli ruh mano ba ai bor ïa u Bah Ivan Lyngdoh ban shna ïa kum kitei ki order. U Bah Mawphniang u la ong, kaei ka jingeh ïa ki nongpeit ka skul bah NEHU ban jubab ïa ka jingdawa jong ki, ban khot ïakren bad sngap ïa ki mat kiba ki la buh ha khmat ki nongpynïaid kane ka skul bah. Ngi ïa ki sngi ba dep ki mih shibun ki jingkdew kti, ki jingpynbeit kumne kumtai mo. Te na ka liang jong ngi kwah pynshai ïa phi kaei ba jia bad kaei ka long mynta sngi. Te na ka liang jong ngi ha kine sngi ba dep ngi ba long don ki jingkynthoh ba long ba ngi dei ki outsiders. Hangne kita ki briew nabar. Ngi na ka liang jong ngi ngim dei ki briew nabar. Wan pdeng baroh jan baroh khoit ngi ngi dei kiba trei NEHU hi. Bad don pdeng jong ngi kiba dei ki students ruh por mynshuwa, don mynta ki students kiba sngewlem. Bad bun na pdeng hi jong ngi ngi dei ki briew kiba long don kam sem ïarap lem kiba duk kyrduh kiba shidur shisur kiba long ba kiba shait lehbeiñ ha imlang sahlang. Lada don mano mano kiba shait lehbeiñ imlang sahlang ngi na ka liang jong ngi kloi. Tang ngi dei kano kano ka bynta ruh ban ïarap. Te kine ki kiei baroh ki sdang, kine ki kiei baroh ki jia, kine ki sngi ba dep, ki jingïaid lynti ki jong ngi naduh ba haduh naduh 9 tarik bnai April ba ngin submit ïa ka charter demand ka jong ngi sha u VC jong ka NEHU. Kaei ba jia ka long ba haduh mynta ngim pat ïoh ka jubab. Te namar ngim pat ïoh ka jubab na ka liang ka jong ngi ka All NEHU Workers Union ngi la thoh kawei ka jingthoh sha u VC ban remind, ban jubab lyngba 30 sngi. Hynrei kaba long haduh mynta khlem jubab. Bad ki sngi ba la dep ruh ha ka 1 tarik bnai ba la dep, jong mynta u bnai, bnai June, ngi la thoh kawei ka shithi ba long ba ngi donkam kwah ban ïakren, hynrei khlem jubab ïa kata ruh. Ngi sdang ka jingïakhih jong ngi mynta 1 tarik bnai June ha khmat jong VC office jong NEHU. Kaei ba jia ka long ba ïa ngi paidbah kam don ba jubab, ym don ba reply, ym don mano ba wan mih ruh. Hynrei phah pat ban ka order shi department ba long ban batai, ban phah, ban kiwei kiwei jingpynting kot tympan. Phah shi department ïa ka reply kaba ong ba long ba ka NEHU ka la ai baroh ki hok jong ki nongtrei. Te kine ki sngi ba la dep ruh hapdeng ka jingïakhih jong ngi ngi ïoh shibun ki jingbyrngem. Shah byrngem ba long ba lada phi pep trei, lada phi mih leit trei sha jingtrei jong phi baroh shi sngi, te phin shah pynot ka tulop ka jong phi, phin shah beh ka kam, kumne kumta jingpyntot tympan haduh pynrit mynsiem kiba ïeng ïa ka hok lajong. Long kaba long ruh ka jingïakhih jong ngi ka don mynta ka lynti. Bad ngi na ka liang jong ngi ka jingïakhih ngin ym kyrdan dien da lei lei ruh em. Ngin ym kyrdan dien da lei lei ruh.